tang balada ubadan ngande nongsion banang kong jong bardan cukup sarong phi kinong iram juk bipir o cukup sarong ngi kerchan ya phi langba ka jingkular ka jong phi ka parti dende bro Ede. nak takara lada phi jopru ka parti BPM ngi pajba ngimpi na markat kum ka jingkular ka jong phi arajar puprada phi wan ka bor le pimle ka kum ka jingkwa jong pajba te hadin Ngidon ka. apmo arjar pupra arjar kendai arjar lifeway life kamun kendai lifeway lifeway arjar fulai lada pimle apat ya katak ba pi kular syangi upajba sansnem pio kapor lada pimle pin klem kat badang im badang do todong lada parti BVP kali bom nyau snap lane bom kan snap bom nyau kor nga ngaru ngan sale ela ka jongka kamram hanre hadu mentangang no pi naya thau ya ki eke bor khoj ba bun ki briu ki kano lai fujan hanre to kersian be ka parti BVP bat kersiani ka parti BVP hadu usnam arjar kufra kanang ba kanduan kabor ngidon kam bro jong na yethau than yo hnuan para jong nga khenyu ba arden kum hnuan la jong umat bitar amlilei namar nga kwa kijing kala nak takadaw ngang chuong ipi hadu menta ngadon kam bangin yo ikinung ilam kiban pen kalai ki imlang sarang jongi tang balada ubaden ula tikna bet arjar pupral da ulawan kabor lada umla pen kala ngangan ong ipi hak takapor nga upara jong uhi para jong bardan hi ngande nongsion banang kong jong bardan pide masong to ikata andre ye kamanta ngimdon kam yeno ino ngimdon kam garo ngimdon kam RSS ngimdon kam Donald Trump ngimdon kam Putin ngimdon kam Modi ngimdon kam yeno ino ngidon kam de bawa produk persnam jongi undon yela jong power yela jong ke ikhtiar bon yadai la ka jong ka khande ko syap yala ka jong cat periu ngidon kami kata